Kuliah boleh fibro saya sempat hakan ni video mta ngan shu batai kelum mo spang nomor ba kibun kiba kali ba kumnongin perkre namta ka personal interview namta ka meglia polis hakan ni galong bangan shu batai kelum namta baro mo namta baro kiba dei ban lek ka personal interview te kumno ba pin penkre bat kumno ki jingkali ban syak kali phi kumta terter dengan shu batai kelum bat sa persyang ma phi ban wat Iki kali persiang man puli lupa menta ban persiang man pelak lendet diki ban kan mau kenang ba fenom kelet hakapor ba personal interview. Te kan mau ba akabani kong pihak ban certificate baro kata first step pihak ban penbiang lupa tab lupa sejaka nah ke penbiang kita te hakapor ba village le arung kamera te wat nom shong shwa phi klempat ong maki sit down te phi klempat ong phi phila le shong masundung ma shong wat dum le utama unless video bandon ka discipline te ndala le rong chapo te kilong to okay sit down te phila ban shong ta bade te lada ki ong phi introduce yourself ya ban introduce yalade kerteng kerteng shnong address phi bisa angno ba kelas ayu hadu kelas ayu bila pendap kita lately at least video ban introduce yalade ban bi thu ma man tip te shu kan kali phi first step kan kali balai phi kwa ban join complete te phi ban prepare ma phi jingli balai phi kwa ban jubab phi ban jubab ma phi balai phi kwa ban join complete phi ban jubab pada kat kum lakan jong jubab phi sa pen krep ma phi kita telada kawan ngum taka jekli why do you want to join police force nah ba phi kwa te phi hab jubab semua phi kan ya kanuk no phi jubab phi ban pen krep phi kata tema amne ban jubab jorong plat simple but yang kum tak ba phi la kwa sha kan thrang sha te dala jub kali kumta te kijingli ki paron kam ban penkre bah kilong me kijike mendi kide jike ben general knowledge ko shpang megalaya shpang ka district ka jong phi de ka district ayu pha pakan mau bhai kita ki kerteng jong ki minister jong ki mla ki badai pha pakan mau bhai kita pha penkre bah shpu general jike jong ka megalaya ka boundary ki bar ki don boundary international boundary ta ki state boundary ka no tali pha ban tip ke area jong kami galia kat no gadon entama to he jong police DUA jaban tip alis kerteng ro governor jong megalia DUA chief minister jong megalia to home minister jong megalia utan le de main han marba ka police department ka hapa ka home department jaban tip who is the home minister of megalia jaban tip kita shwani kong ka district ka jong phi lak pinlap ini tu elde ta pilap tip ong ada na po eastern west kasil na ada na po west kasil ten kali menu la pilayo ka district piaban kan mau kata tarik UA UDC ujong pi UA UMLA ujong pi ma kita gilong basic paban kali ma marka ya per UA no UA kan ya per kar kom kali jengkali ma mar la bon blan teng teng ken peket kom ubreu teng kali tang artali teng tang lai tali okay to la leno la biang teng tang shi kawai jengkali teng kali shpotli jengkali te amla ban ong ba kumno ko jingli kan change by going away ta la wan shu la rong la ipni tu de pidin eastern west mono bude who is your MLA representative te haban tip who is your DC ma deputy commissioner haban tip ki jaga jongok kai ta ter haban tip hapo kan district nya pi at least kita long jiki ma markan kli jiki at least can change ka jingli gumne mta kli who is the head of the police department piaban tip kita kin kali ba shapan kre ta but extra re papan ban kre ma wan kin kali jingli kin bon ba kin kali mainly general knowledge ba kin kali ma then la da plinta da tegi driver pada kan don shwa driving test pin le ba ka driving test te kin kali ba related to driving test kan te piaban tip di rule jong driving piaban tip kita mar bla driver piaban tip di rule jong driver ki rule kya buat ki jingli spang driving test ki rule traffic baro haban tips pangita on marba ka des panga driving technique way beda kan change be jingli AB UB MPRO haban related to MPRO haban tip ha ta ki barbar kin kali ki sweeper barbar bat cook kin kali banle ayu sweeper banle ayu cook tre kam gum ayu cook kala ayu te klate ben tip hi kita te ka jingli bda kala ban hwan kum kita la mar la bonam kan change way no way te ashong ha nong interview ro amde tung ju la ban change la ban one the way mar la bon plat hab change way the way te ka shong kum jingli ka jiki kila ban kli kumno ro karka jingwan haka to kasni hi te gripen ka pe kum jing ya ubru ro te la da phik
jubab keluar pelat filek balan kemudian tai te gitu oke tuh lah biang mentah kan have at least very discipline kajung jubab phi bab very clear te lada amla ong bai bab amla laklet mentah lada fila jubab bai jaga ba phi so skodei wana martatin mentah jubab bai te lada amdei lah biang lada kadei kin lah biang mentah kan tamba dei ban over confident pelat pada amdei ban shu jubab kom kai ne amdei mentah jawab bai tik tama simple tik kumta bai ndai ban jawab tam ndai ban iu pada alis kumta te spangi badai ki jingli spangi polis phia ban tip ha QB KAB KA kamade ban le ke do phia buat research pha ma phi kita kum KA jadi ban tre kumtam tam ta kumta kan te phia ban tip hai kita te kijiki ke baro spangi sinong jong phi don jang ajo kai ne kano don police outpost kan tali kila ban kali kita ro hapo district jo phi dan kan tali ki police station ne ki police post ki baro alis phide ban research pha kum kita jikel ni te phi hapan khre ba la wan bun ne la wan ro jengkli tamba kan kali ba no mar ki don ki pon ki kin kali te kat kum kaner kin kali ki don ki jengkli ba kali ki bal adap kali ong ba don kan tali ki hol hapo golf ha te phi la da phem puli kita te phem tip te phinum tip Enam tip pakan tali ki hole hapo you hapo gofling te phaban wat kan kita gijingli phaban wat general knowledge te phaban wat bai kan tali district po Meghalaya phaban tip menola yo ya ka state Meghalaya phaban tip kita ki ba deng long important ki main ki boundary ka you ka jingdan population ka literacy rate everything kita phaban puli landat bai kita baro one on one to ma phaban you bai te ki ba shukli jingli ki bomde man research bai phaban kajing jubab kajing phi hab long man start ha ben belai phi kwa ban join ka pulit kum tam kan kali phi haban jubab ma phi te shu don gijing ya khi ka shong phi lek nam lek ka to ka por phi lek ya khi kin kali bai ka gijing kali kan long trigi bai ka jingli te phi haban nang ba ban pen khre driver kini ki driver ka ban pen khre ha kham extra jingli nam ta ka driver kini ki bai bda depend kum ni kam tai bai kham tam kini ki ba kham hapo ka mo ngala pen IAP yang tu ki marks te tu ki baham hapo do te hapan pen kre bag ni kasima ka jong piru kan penya perwa te lala pidon sa bonus mark te phaban ra gitu kan mau bonus mark ru namta ka sports kadai national level ma kini ki batang ngele kai hapo Meghalaya tang pra Meghalaya gitu kem don kam national ngon ba de level kai habar ye compete bat ki we national level penyo marks bat ka home guard certificate gitu ru penyo marks ma te tang gitu na gini ki sports ki belek tang hapo Meghalaya yo mangai gitu kemau te ha ka personal interview ma kadai ka total mark kadai san phoma bat omdon cut off mo kumbang ala da page ki bala dem ada pio tang sipo mark ne la da pio tang san mark ru ndre ka total ka jong phi ka ba jong ka mare bat jong ka exam ka he kini plus lang gitu baro bat la da phi he phinyo bai omdon ngota cut off all la da phinyo ta phenchak ta em omdon ngota in based on total marks on running written barka interview but bonus mark dan kita sau tali kin plus lang te la phio he ka total marks you'll be selected no te wan nom slide ta pen khre ba te kin nei ba kham he mark ke ba tam bon marks kitu nei la sure ba ba kin yo ya ka kam mar ba ka tam ko ma life ho mark te ka personal interview ka de san pho marks te kin ha ka interview kin tang ar pho mark la yo te kana ban mar ki ban apo kem la shu ban be mar ka marks la tam bon sha te kin nei ban apo phia ban ya compete kum gitu ki badon kham hapo shu ki hape compete bar gitu mat phia ban le bahal la phi kwa sisa ban yo kam amdei banga penduk mesim rei ngai mesim phi ba penya kun bar gitu ki para baya don lang ka tu ka level namar ba phia ban kun tang para ma ki bar kini ban ajrong du phimla shu ban be mar ka marks kala duna ka personal interview te sele bha all the best nam ta ka personal interview ku jong phi te sa jubab bha long discipline long don akor amdei dariam bha kemau ma ka riam ro ka wei dariam bha amdei ban riam kat ba phi so mon ma phi te dale bha jubab kat kum ka jing la ka jong phi bat wat nom nervous long confident jubab ek bade jubab tang kitai khle jubon